Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Namar ka jingay batang ka jingdu ya ki minsim brio na ki jingjia tua ma tua kendo nakapor sa kapor hasilan ter ka surak na lat dingkot sa langkerdam ka badai sipenta ka jingsna ya ka project surak shillong sa tamabil ha ka badang syan arngot ki minsim brio kila yap hamauli uba Edmund Kongai u samla rangba ka than riwar mingi ula pentip bakan don ka jingya ki hakmat ka mini secretariat hapen ursla. Ketika jeng yakhi kan long hakapor khat architect no paisingi jonga arpo khandai trek yoyong arjar punrio lawang uba Edmund uba day unoy lam ka Federation of Riwar Mingi local dorbar hakabaw la wer ya baro kinong song snong ka than riwar mingi banyami bat persya ya karukom traikam batorti jonga NHIDCL. Dakabasim bagi jingjia tua ma tua khandau kidai namar ka jingbam sim khia ka company ka balalam sa ka jingyap brio ka ban nakapor sa kapor uba Edmund ulaong bagani ka sin jam da ka jingakhi ka dei ka jing sngo khia ka ba uwei po uwei unong song snong ka than riwar mi ngi udan namar ki jing e ki ba ki kendo na ka tei ka kam sna surok ngami syakmat hakani kapor lengba ka jing sngo khia bat sngo dom bat sngo ya kani ka jing jia hakini kisngi kiba Syaban haka khandau lingba ka jing tua hangti hapo ka thai muli lingba ka jing pentrei lingba ka ni ka surok na shillong shadauki ti kumuwai na pleng u samla u bajumi syakmat na ka benta ka jing e jong ki pai ba hakanu gunu ka por hakanu gunu ka jaka ngajumi bat kani ka surok kamdei tang menta ngajuong epi Nrei ka day na du basdang ban pentrei ya kani ka surok ngala sim ya ka issue lingba ka jing trei torti bat ka jing trei ngila bandong ba kani ka company ting ka trei yangi ban pen up shrip unu ban snubok ula ban yap lani ula ban du e la ka jong ka jing im tinga sim ya kani ka kabuk sia kani ka por shapi ki nong song snong ba e jong ka thain riwa nadu ki long kme ki long kopa ki khon samla ki seng bhalang ki badan hapok ka thain riwa ki association baper nadu ki driver truck association nadu ki tourist bat ki we ki kinja association ki kali ki badan hapo ka thain riwat bangashim yakani kakalat ban petip syafi ba kamsim jenga kamhun tambangan syong ban kelikti rengami syakmat akani kapor lingba ka jingjia na kapor syakpor akani ka surok ka jongi kaba kamde syu tang hakini kindet si ke jing tua ba ngidu no yakini ki mensim bakodor na kadong ka thain ke jingi hnrei ke jingdu yakini mensim bakodor ke jingi kalong daki phaungut kiba kiladu lingba kani jing trei yakini kusuro ti dei lingba kani kadau ngakhot ipi seisin ba nakaliang jonga ngala sim ya karai rangba banmi syakmat kum hakani ka sau kasian kaba kadong ka thain ke kandu jinge na kapor syakapor lingba kani ka surok nadu ki nonglet ki nongwan ki khna puli ki samla puli ki jongi khamta me ki tu ki bapang ki besitong ki bayat lingba kani ka surok ki labun ki bamaki ki kandu jinge na ka por sha por hakani ka por nga sim kum wai ne pdeng samla banmi syakmat ban khot banwer ya phi ki prashnong prathau ki samla ki nongsong shnong ba e jong ka thain riwa ba ha ka arpu khundai tarik kata kalong haka singibalang ngan sa don ke jingaki hakmat ka mini sekretariat ka badan hapo penusla ban penbor lani ban persya ya kani ka company bat kumju ya ka sarkar halor kani ka jingtrei torti ya kani ka surok ka bahaba ngiya kendu bat ka bangimat ya ka jing sosi haka jingim jongi ki paiba ki badan hapo ka thain riwa ibra kawai tinga kentu ban ngakon ngawer ya phi ki prashnong prathau ki association boper ki seng bhalang ki badan hapo ka thain riwar boper ki longkme ki longpa sa hisien da ka mensim ka basokhia tongin yami ringka ngin yami renti ha ka arp khundai tarik ha ka por khat architect bangin ya kendu bait hangthe hapo ka mini secretariat ka bahap ka badan hapo penusla khnang bangin peni ya ka jia teli kum ki nong song shnong kum ki pradong prathai kum ki paiba ki bama de jenge nin peni ya ka jia teli
ya ka jing trade torti ja ka ni ka company ya ka ni ka surok ngin pendi ba kum ki pet ba ngin mi syakmat ban pen pau ya la ka jong ka jing ka jongi ha ka ni ka sngi tenga khon aware phi sai sen wat nom klet ngin yami renti kumbangi angnut kumbangi jukren haki lenti ki singkeng haki surok haki dukan sya tementa ka por ka lade yangi bangin mi ban pen pau ya ka jing persya ya ka ni ka sarkar bat kumju ya ka ni ka company ka bala trei man ka bala trei torti ka bala kta shisha khamta me ka jingdu no ya ki mensim riu ki jongi ki badai na ka dong than jongi riwan ki beladu no ya ka mensim lingba ka ni ka surok ka ba ngila ya kendu la bun snap menta desa sen nga khot ya pi ngin sei kendu bet ha ka arp khundai terik ha ka por khat architect hangti ha po ka civil subdivision ka min secretariat ka badan apa pun sela banagar pat ipi ki seng balang baper ki kenhun baper ki seng longkumi ba kani kamdei ka politics ndai ka dei ka issue jong ka yap ka im jong ka dong ka thain jiwar bar ko wei ngishim ba kani ka dei ka jing jong pai ba kamdei ka jing jong no ka dei ka jing jong wei po wei unong shong shong o badan ha po ka thain jiwar lingba kani ka jing ngin yami ha ka ar kunai terik ha ka por khat ar beje ban ngin yara ru yala ka jong ki plakat ban penpau yala ka jing penrem ka jongi ya ka sarkar bat ya kani ka company ka ba pentrei ya kani ka surok tingin ya kendu ha kani ka sngi ka ba nakaleng jonga kum waina preng sama ngala shim ya kani ka rairang ba ban mi syakmat ban penlong ya kani ka jing khi kum ka jing khi na ka benta ka issue jong pai ba ha kani ka dong ka thang ka jingi tingin ya kendu bai ha ka ti ka sngi ngakit bok ruang ya pi ki pai ba khnang ba kani ka si ka long ka si bajok bat ka si ka bonon ra ya ka history jong ka thain riwar ba ki thain riwar ki pai ba jongi hapok riwar ki di ki pai ba ki beteli nagam ta ka issue jong ka dong ka thain hi bra ka wei Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus f menta ka sni. Lawan ra shapi lingba ko office